Lehse ba kin khih jingmut, ba kin lynga, kin pisa, bad don ruh kiba la shim ïa ki sien jam. Lehse kiba phi la ïohi kumno bad kaei ka jinglong ka jingman ha kaba dei ba ka saiñ pyrthei, ha kaba dei ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah, ngi la pyrta ïa ka jingkylla. Bad u paidbah u la pdiang ïa kata ka jingpyrta ka jong ngi ïa ka jingkylla. Ka jingkylla kaba ka Voice of the People Party ka pyrta sha u paidbah. Bad ïa kaba u paidbah u la pdiang, ka la long ka mat jingïakren, ym tang ha kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi, hynrei ka la long ka mat jingïakren ruh wat sha kiwei ki bynta kiba don sha ki thaiñ shatei lam mihngi, sha kiwei ki jylla kiba don sha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Ym dei tang kata, la ïakren ruh sha kiwei ki jylla ha kine ki sngi kiba mynta, hadien ba ki la ïohsngew ïa ka jingkren ka jong une u MP u jong ngi hapoh Parliament, uba la pynpaw kumno ba ngi la seng ïa kane ka party, kumno ba ngi la ïakhun ïa ka election khlem pisa. Bad kata ka la kylla long ka mat jingïakren, ym tang ha kane ka jylla ka jong ngi. Baroh baroh mynta ki ïakren ïa kata ka lynti kaba ka Voice of the People Party ka la leit sha u paidbah. Ka election kaba ngi kum ki nongïalam ngim donkam ban sei pisa. Ka election ha kaba u paidbah u lut na lade ka bai lynti, u lut na lade ka bai sha, u song ja, ym pat ju don kaba kum kane ka election. Dei namar kata ka daw u paidbah u la pdiang ïa ka jingkylla bad ka long shisha ka election kaba pher tam. Ha kaba kiwei kiwei lehse kim lah ban mutdur lane ban pdiang ba lah shisha ban wanrah ïa ka jingkylla, ban jop election khlem pisa. Bad la nang pynskhem, la nang pynskhem lyngba kane ka election MP ba u paidbah ha kane ka ri ka jong ngi u la kwah ïa ka jingkylla. Ngi la jop ïa ka election MP da ka popular votes, lane da kata ka vote kaba ngi ong, lane ngi kheiñ kyllum ïa kiba pyrshah, ngi dang tam bad ngi la ïoh kumba 55% tam. Ka la biang ïa ngi ba ngin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi lada kan jin da la dei ka MLA election. Na ki 36 tylli ki constituency ngi la jop haduh 32 tylli ki constituency. Kata ka jingthrang ka jong u paidbah ïa ka jingkylla ka la nang paw shynna hadien jong ka MP election. Bad ngi kumba la dep ban kren, kumba ngi la kren ha kiwei ki jingïalang, bad kumba la pynkynmaw da i Doctor Ricky, ba ka jingjop ka jong ngi ïa kane ka MP election kam dei kaba kut, hynrei ka dei ka jingsdang ban ïaid shakhmat shaphrang ban wanrah ïa kata ka jingkylla kaba ngi angnud na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong nga ki jong phi. Ka jingïaleh ka jong ngi kam dei ban pynmyntoi ïa u Bah Ardent, kam dei ban pynmyntoi ïa ngi kiba shong hangne, kam dei ban pynmyntoi ïa kiba la heh kiba la san, hynrei ba ngin saiñdur ïa katai ka lashai ka lashisngi na ka bynta ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Mano ki kmie ki kpa ki bym len ïa la ki jong ki khun? Mano ki kmie ki kpa kiba hun ba ki khun kin shah thngan? Mano ki kmie ki kpa kiba hun ban shu peit ïa ki khun kumto? Ki kmie ki kpa kiba don ïa ka jingkitkhlieh ki len ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ban pynthikna ba ki khun kiba mih na ka syngkai ka jong ki kin ïoh ïa kaei kaei kaba bha tam ha ka jingim ka jong ki. Ka dei kata ka rukom pyrkhat kaba ngi kwah ban bsuh ha ka jaitbynriew ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Ym dei kum kito kiba hikai ïa u paidbah ba u dei ban pyrkhat tang ïa lade. Men leh ïa men pyrkhat ïa kata ka ri bad ka jaitbynriew. Men leh ïa men pyrkhat ïa kita ki longdien, pyrkhat shuwa ïa lade mo. Lada mem biang ïa lade te kumno men biang? Kata ka dei ka jingpynksan. Hynrei ngan ong ïa phi, ngan ong ïa phi, lada ka ri ka duk, lada ka jaitbynriew ka riewspah, phi lah ban bit katno katno, ha kawei ka sngi phi ruh phin ngat lang ha ka saja. Namar kata daw ko ki paidbah, ngi da sngewkmen kum ka Voice of the People Party ban i ba kata ka rukom pyrkhat ka la rung ha ki paidbah jong ngi bad ha ka jaitbynriew Khasi ban wanrah ïa ka jingkylla. Bad kane ka jingsngewthuh ka kiwei ki bynta jong kane ka jylla ka jong ngi. Ka la pur wat shapoh Garo Hills. Ki paidbah sha Garo Hills ki la kwah ïa kaba kum kane ka jait politics. Ka politics kaba u paidbah u sngewthuh ba kam dei shuh kato ka politics ba ngan leit die tad dor ïa lade, ba ngan leit ban pynphoh ïa lade. Hynrei ka dei ka politics kaba u paidbah u sdang ban sngewthuh biang ïa la ka jong ka dor bad ïa la ka jong ka bor. Ha ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party, hooid, ka la wan dur kata ka jingïaid lynti. Hynrei kumba nga ong ïa phi, ngin hap ban long pat ki paidbah kiba skhem jingmut ba kane ka dang dei da ka jingsdang. Ngin hap ban ïaid lynti lyngba ka jingeh. Hooid, ngi wan na kane ka sngi ban ai khublei ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Hynrei ngi hap ruh ban kyntu, ngi hap ruh ban pyni, ngi hap ruh ban pynshai ïa phi ki paidbah. Phi, kaei kaba jia ha kine ki khyndiat sngi? Kaei kaba la pynlong ïa kita ki lai ngut ki MLA jong ka Congress ba kin ïasoh noh bad ka seng NPP? Kumba ki la pynpaw, kumba ki la kren, ka jingleit pynïasoh jong kine ki lai ngut ki MLA jong ka seng Congress, lada ngi kren katkum ka kyndon aiñ ka long be-aiñ. Hynrei ki ong ngim banse lehse. Ki hap ban leit ban ïasoh noh bad ka NPP. Balei? Ka daw hi kaba paw shynna ka long ba ngi ïoh ïa ka sorkar ba la ïalam da ka NPP, ka sorkar kaba pynhiar kput ïa u paidbah. Ka dei kane ka jinglong jong kane ka sorkar MDA kaba pynlong ïa kita ki lai ngut kumba ki pynpaw ba kin hap ban leit ïasoh noh. Hynrei ngi te ngim pyrkhat phi kumta. Katno snem phi lah ban pynhiar kput ïa u paidbah? Katno snem phi lah ban bat ïa ka bor? Namar u paidbah u ai tang 5 snem bad un bishar. Phim lah ban kam trai. Ka seng NPP kam lah ban kam trai ba kan synshar duh ïa kane ka jylla ka jong ngi. 28 ngi hap ïaleit phai biang sha u paidbah. Nga ngeit ba u paidbah un ym ailad ïa kane ka mynsiem pynhiar kput, namar kata kam dei ka politics ka jong ngi. Sngew jem daw. Sngew jem daw ba hadien ba u paidbah u la jied, hadien ba u paidbah u la pynspong, hadien ba u paidbah u la pyndeng syntiew ban hap leit mane ha kawei pat ka bor, namar ba ki pynhiar kput ïa u paidbah. Ha ka jingshisha la dei ban pynïaid paidbah, dei ne ym dei ne? Balei uto u paidbah Umsning, uto u paidbah Mawhati, uto u paidbah Nongstoiñ uba poh haduh katno phi? Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata daw ka politics ha Meghalaya, hapoh ka jingsynshar jong ka MDA ba la ïalam da ka NPP, ka la nang pynpaw ïa ka dur ka dar kaba shisha. Mynshuwa teng tang u paidbah, mynshuwa teng tang u barit u baria ïa ka sorkar MDA ba la ïalam da ka NPP. Mynta la tieng sa ki MLA ruh. Te lada kat u MLA u dang tieng, ngin ïakren aïu shuh ko ki paidbah ba ïeit? Dei namar kata ngin dang hap ïakhun ïa kane ka thma pyrshah ïa ka jait politics kaba kum kane, kaba pynhiar kput ïa u paidbah bad kaba pynhiar kput ïa kiba ïeng pyrshah ïa ki. Ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ka shong ka mon jong u paidbah, la u jied ïa u A, u B, u K, la u jied ïa ka party kaba lieh na kaba ïong, kaba saw, kaba stem, ka shong ha u paidbah. Mano ba don hok ban pynhiar kput ïa ka bor ka jong u paidbah? Namar kata sa shisien ka Voice of the People Party kaba ïeng na bynta ka sur jong u paidbah kan ïeng ban wanrah biang ïa kata ka burom jong ka jaitbynriew, kan ïeng ban pyneh daw, ban pyneh rngiew biang ïa ka jaitbynriew sa shisien. Oh, ngi ruh ngi mad ki da byrngem ïa ki constituency lei ba don MLA VPP ba ngin da pyntyrkhong, ïa ym lei lei ngin sa ïa peit ban pyndem te em. Ba ngin pyndem te em. Wat mynta ruh kin sa sdang ban pynphriang khubor namar ba ki ong, o lada ka kwah ka NPP ban thied ïa uno uno ka lah beit ban thied. Ngam tharai, ngam artatien, nga mut ban ong ba kin sa pyrshang namar ki la peit kumno mynta dei sa tang ka VPP kaba u paidbah u phai khmat. O ngin ai khubor noh kumno phi ïa kane ka VPP. Ngin pynmih la ka pynmih khubor ba imat ka sawa te phi ka sur sharum shaneng ba u MLA Mawlai ruh imat un pynïasoh NPP noh. Kin sa sdang ïa trai kumta khnang ba dongi u paidbah shu ïohsngew ïa ka khubor te un jem khnap, un long kum katu ka wang kaba la shoh sngi mo. Hynrei em ko ki paidbah, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ki MLA jong ka Voice of the People Party, kim dei ki MLA ki bym don ïa ka nongrim, kim dei ki MLA kiba tap dor bad kiban kylla noh ïa ka jubanlak kaba ngi la dep ban kren sha u paidbah. Bad kumba ngi la ju hikai ïa u paidbah, kumba ngi la ju kren ïa u paidbah,